Ha ke jingja ke bam syampoi perkan, arun ki breu ki bala syak keno don keti ha ki atali ki jingja kampanyam. Kilawan ban pendem no yala dia hakmat ki bor puliat ha West Giant Hills ha ka khandreu terik jeliu. Kawai na kini ki jingja syak penyap ke dei ke bala jia ha ka snong sak sniang ke bahap apo Raliang Police Station, kat ba kawai pat ke jingja ke dei ke bahap apo Jawai Police Station. Ki puliat ki yathu bahaka khatnyau terik jeliu, unida yo isu chiang arp khandai snemrta na kasnong sa sniang ulawan mi hapo Jawai Police Station bat playa ka jigdon kti ha ka ban peniap yala upara marjan jong udrup sutenga. Unida yo ula kubur halor ka jingdon kti ha ka batombor ya udrup sutenga da ka ba pendon kam da katiar banem. Bat hadian ula khum da uksai se na urendang jong ban pen ha ka rukom ba ula shimhi yala ka jong ka jingim. Ula kamru ba ula le ekani ka kampanyap namar ungej ba udrup udei ubadon kti haki kamle bertong. Kata ya ka ba ula ngej bakalawan ra ka jing shitom ya ka kurim jong Hadin balayo ekani ka jingtem ki he pulit na po Raliang Police Station mardor ki lahyar syapo saksnyang na kabentaban pentikna halor kani ka jingja. Ha ka jing token ya ka met yap jong udrup la pentikna halor bunteli ki dak mensaw. Kata ka baya habat ka jing pla jong unidayo Hakawai pat ke kampanya beriu, udo dekhar lai-pulai snemrta ulawan pendem no yala di hakmat ki pulit, halor ke jing syak keno don keti hakaba penyap ya unang tei dekhar, ubadehi na kasnong lum kudung. Katkum ke jing ujor jahar daki bahayi ngesem jong unang tei, la keno ba uni ulanot ula syadung da katari haka jing ja kabalajia haka janmit jong ka khandriu terik mentau benai hapo lum kudung po syrak. Wat hapadeng kejing persyang daki bahayi ngesem jong ban penkit mardor syapo hospital, Henry unang tei ula klat no kat ba udang don hakalenti syamo demai. Na kaliang ki pulit kila register case halor kini ki atali ki jingja kampanyam, bat kejing tokit mentah kalaya syakman.